Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajilki jongga cockroach Janata Party CJP kala beteng banpur sekelengkari India bat hajela Mizoram dagis pa ngot ki Samla puli bat ki pajba ki besem benta ha kajilki kala penpau ya kajingkersan jongki dakabarwai lang ya Jingrwai bapau nam Give Me Some Sunshine naga Phlim Bollywood 3 Idiots. Ka video jonga ni Īakhih kala sapriang hakiren san social media ha kabala yu ya bongot ki noyakhi ki bala yenglang ha ka jaka penlong Īakhih ha Mizoram ki bara satri kat baki dang yenglang ha ka jingshet jonga sngi. Ha ka jaka ban porta da ki slogan ki pajba kila sedang ban ruai lang ya ka Jingrwai Give Me Some Sunshine Give Me Some Rain kabala pau bha naga Phlim 3 Idiots kabala akdo Amir Khan UR Madhavan bat Sharman Joshi kabala mi house nam arhajar khandai. Kinoyakhi kila ruai da ka jingsok bat ka jingatali bat hadien balakut ka Jingrwai kila ai jingiro bat ka jingrisa ka bala penong ya ka ni ka Īakhih ka bakta mansim ya ki babon. Ka jingjet ya ka ni ka Jingrwai ka donru ya ka jingmut ka bakham jeleo namar ka Phlim 3 Idiots ka ka wai ni ki Phlim Bollywood ka bala yo jingiro bha halor ka mat jong ka puli puthi ka be thu saphang laingot ki Samla puli engineer ki be khun persa ya ka rukom puli ka bakhya ha ki marks ki jingya ko bat ki jingpan bor bat kwa penrung da ka jingnang jingtip. Ka Jingrwai Give Me Some Sunshine Give Me Some Rain kalau long ka dak jong ka jing bat ka jing khia babon ki Samla puli ki mat namar ka jing khmi lenti ka bajor bat ka jing ban khia ha ki examen. Kumta bon ki Īakhih kila ong ba ka te ka Jingrwai ka dang long ka bayadai bat ka jing long jong ki Samla menta. Ka video kala sapriang bha ha kapor ba ka Īakhih ka CJP kala nangjor bat por ha kalengkari India. Ka ni ka Īakhih ka bala sedang ningkong kum ka jing lapat ba harinsan social media halor ki jing kno ba don ki jing thot ha ki examen menta kala long ka Īakhih pat ba ka bala lam da ki Samla habon ki jella. Nadu bala sedang ha jantar mantar Delhi ka Īakhih menta kala kring lang ya ki Samla puli ya ki kmi ki kpa ya ki nohi kai bat ki riu pat ba ki badawa ya ka jing toket halor ka jing latu ki jing kali jong ka need examen ka jing penbet ya ka kompanyat ba ka jing e no kam jong Union Education Minister Dharmendra Pradhan. Kumban syukdo ha ka arpau tarik unaitung arhajar arpun riu kani ka Īakhih ha jantar mantar ha Delhi kala wanra ka jing kan at ha pedang ki pulit bat ki Samla ha ka bala mi ka jing kawat lathi bat ka jing kawang tear gas. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? ha ka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed ye ki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.